Te se wat artatien shuh. Na ka liang jong nga lei te wat artatien shuh re ïa nga. Nga ngi kum rangbah nga la dep rai. Ba lada phi treh shisha lashai lashai hi, ngin ïa leit sah noh ha ka ïing thymmai jong nga. Namar ba phi dei khun mih ïing te. Kata te Bah Ti, ym dei tang ba nga pdiang ïa phi. Hynrei nga mynjur hi ruh ïa kata ka rai ka jong phi kan. Te haba kumta khreh noh lashai, ngan sa wan shaw ïa phi. Shuh, phone sha kiti ki man tmis. Hello, man tmis. Hello. Ïa don ha ïing dei? Oh, ha. Mynta sngi te nai leit jingleit dei, ïa nga tang shipang ïa nga la wan sha ïing. To, to, to. Namar ba nga donkam, donkam ïa phi. Oh, ha. To, to, baroh arngut mo pha shong ha ïing. To, to, to. To, to, to. Ai, kmie. Oh, kmie. Wan ne khyndiat. Oi kpa, phi khot na? Ah, kmie. Ngan leit donkam shuwa te ha ïing u paralok shiphang. Nang pynkhreh phi ka bam ngi dih, nang la wan ngan ïa bam lang mo. Oh, hooid to kpa. Sa wan kloi pat mo, ngan shet nga da ka doh tyrkhong kaba phi wan pynthied phi mynnin. Ah, ka biang kata. To, to nga la leit mo. No, shong marwei marwei. Nga lei nga la don la ka nongri ka nongsumar. Mynta te ngan ïathuh khana khlaiñ ïa u. Nga khot khnang ïa phi arngut ruh ba kine ki ïing artylli te ngan ai noh kawei kyrteng ïa phi, kawei kyrteng ïa phi, ka biang ne kata? Mano kata ba wan? Miss, mo ba pynphi lang ka ïing. Oh, Bah Ruh. Oh, dei phi mo Bah Ti? Ari, Bah Ruh. Thei samla ïa ngine arngut. Oh, phi ong ïa kine. Kine wei ki dei man kmie jong nga. Kine wei dei kurim jong nga kan. Te dei ngi combine lang te. Nga don tu man kmie. Phi sngew dei Bah Ti? Ha? Kumno ka lah pynlong kumta? Ka mut ma. Ri. Arngut kan ki kurim. Wah, Bah Ti. Balei kam lah pynlong? Lada biang ka moni te dari tutu hani ruh long beit. Te haba kumta. Ïa Bah Ti, ngi bam mithai shadien na. Ha? Bam mithai? Phi tip em ba nga nga don jingpang shini. Bam sato mithai shadien jong me te me da kiew ba shini nga shibit te ngan kylla sa ka dei ni. To, nang ïa bam phi sia. Nga la leit nga dang bun kam. Ah, ni. Pyrthei aïu kan kum kane. Ïa buh lok arngut arngut laingut laingut. Ni. Hato kam dei sa mo ka claim. Imat sha ba biang ka pisa te. No claim. Shishi, tu briew mat ym dei shuh paralok jong nga. Tu la dei u dusmon jong nga. Lem uta balei kan shu long kumto. Nga ïoh ïing kawei, ma u ïoh artylli. Nga ïoh kali kawei, ma u ïoh artylli syndon. Mynta pat nga la ïoh lok iwei, ma u ïoh syndon arngut. Shishi, kumto kat kaba nga ïoh, u shu pynrem beit ïa nga. Shu jop beit ïa ka jingïoh jong nga, u jop beit ma u. Mynta te la dei. La dei ka por ngan ai jingsneng shisha ïa u. Te kpa, thnum ïano ko kumta katta katta eh. Ani kpa, mynne ha ka por ba phi leit phi i phuh mut phuh mat bha. Mynta pat balei kumne phi kylla bad dur bad dar? Ïa kpa, ini ban jano, nga la dep i tang tu ka jingta doh tyrkhong ka jong phi. Hi hi, nang bam ma phi, nang pat bam da. Oh, balei kumta kpa? Balei balei da. Phim tip, ka balance nga la jan lut. Ngam lah ban jubab ïa kita ki balei balei jong phi. Hi hi, nang leit bam ma phi. Hi ta kpa, sa kata ka balance ruh. Sa leit thep kein lashai. Chish, phi te kmie phi la shu kren kai palat ïa kata. Phi mut ba dei ka call balance jong nga na ba la jan lut. Te tip ban da dei ka kol balance ngan thep da kaba shi snem ar snem ruh nga lah hi te. Hynrei kam dei re ka kol balance, ka dei ka balance jong ka jingmut jingpyrkhat jong nga. Kat kumta, please, khie sa kmie khie. Nang bam ma phi wat wan pynhala re nga mynta. To kata, katba mon. Mynta te wan duwai kyrpad ïa U Blei, ai shai nga tang kawei. Jingkyrpad ngan dup ïoh ban ai jingsneng ïa utu dusmon te. Ah Blei Kynrad, to ai ba kane ka khmat jong nga shiliang kan matlah noh. Ade, baroh ki lai jait ki jingkular jong nga ïa me ka la pyndep lut, bad mynta phin ym ïoh shuh. No, no, no. Oh Lord, no. Please. Just one more. One more thing. Nga long U Blei jong jingisynei, bad nga isynei ruh ïa me haba phi pan. To kan long kumba phi pan. Oh, te kpa, thnung mino ko kumta kata kata ïa. Wai ni kpa. Balei ko phi duwai kumto? Hana ban matlah shiliang khmat. Mynta baroh un matlah baroh artylli ki khmat. Shano kumta? Ini shano kumta? Ïa shano ta ka audio, video bad khlem ïa ni ra. Wah, ni kpa. Matlah matlah shai mat shiliang. Nga don hangne ruh. Bah, are. Phi ïeng sha kane ka liang te ngam ïohi te na sha kane ka liang. Ni kpa. Balei ko phi leit duwai kumne ban matlah shiliang khmat? Ha? Kane ka dei ka jingpan jong nga ban khnang namar kane phi tip kmie. Ka dei ka challenge. Challenge. Wah, ka challenge ïa kata ka ban hap ban matlah shiliang, kaba hap ban dkoh shiliang. Kata te ka la dei lypa ka challenge kaba phin hap rem hi kan? Ha? Ïa kumno? Ka challenge kaba la rem lypa? You just wait and watch. Tomorrow you will see the real picture. You understand? Let's go now. Ani, eh kmie, mana sa? Leit peit. Peit kai kloi ta ka tamasa jong te baroh. Ta ïa. Ta te ngin sa peit ka real tamasa jong. Ïa, ïa. Nyu tu doi ta mat ïa ru ba nga thied nga mynnin. Oh, ni. Shisha ni ai dawai ta mat ïa shuwa. Eh kmie. Oi. Ani ta dawai shai tu ki khmat jingksiar ma. Oh, oh, no, no, ki la shitom ha ka ki khmat jingksiar. Okay. Lek, dei kane ta ka ïing jong tu baroh. Eh, Kong. Oi, Bah Ti. Balei ïoh i kmen ma tu ïa kumta sngi? Nga kmen shisha shisha kan ïa kata te, nga kmen palat palat. Balei kumne la jop lottery na balei na? Ani, kurim jong phi sha i don? Oi, men kpa te i dang bun kam. Bi pynta dawai ba pang khmat ki. Ha? Pang khmat? Ani, baroh ar? Oi, baroh ar tylli. Ap, ap, nga leit khot nga. Oh. Thank you, God. Thank you, Lord. Ani mynta te. Ap, ap, i la wan khot am, man kmie. Te peit kai tamasa jong ngi. Baroh mo. He. Ka mut ïa u kpa nga i wan ïalam ïa nga shane. Tamasa ïa kata ban ïa peit i baroh. Ni nga te ngam tip shuh. Ngam tip ka bneng ka khyndew ruh. Ni. Ani. Ti Bah Ti la bieit ni man. Nga dang mut ong ba i men kpa jong ngi dang bun kam ban pynta dawai ïa ki khmat syiar. Tangba itu pa i dang mut ba la matlah i men kpa jong ngi. Wow, wow, wow. Men kpa. O men kpa. La wan wad jong Bah Ti ïa phi. Ata ap la wan. Oi, Bah Ti, phi wan donkam ïa nga ne Bah Ti? Ha? Phi ïohi ne baroh? Phi ïohi ïa? Wa, balei ngam ïohi? Une u sniew, kane ka score, kane ka khmat. Ha? Sa pat shiliang ka khmat. Eh, sha, sha. Khmat, khmat, shiliang, shiliang na. Ni, ïa na, ni, ïa, ïa na. Pati, beli bitang ïa kurim jong nga. Balei? Bitang kurim jong nga. Ha? Ïa, shiliang. Ïa. Shish, phi te Bah Ti, phi la pynleh ran shisha shisha ïa nga. Shish, Bah Ti, balei phi tang se ka lok jong ki briew ruh kumto? Ah, nga bakla te. Nga dang mut dei ma phi. Phi tip hi em ba ka khmat jong nga shane shiliang kam ïohi shuh. Of, ka ai daw te. Shish, tang ban kam lok ruh ngam i shuh toh shuh. Single battery te. Phi dom ïa nga ne kmie? Dom ïa phi? Ngan dom ïa phi, perfect man. Ka jing perfect te ni. Ha ka matlah shiliang, ha ka mut leit tan se ka lok ki briew. Ayo di ma. Kumta se, lem dom ïa nga. Thank you God, thank you Lord. Phim tip se kmie ba kine baroh ki dei ki jingpynïaid jong u Bah Najrong. Huh, kata ruh dang nud ban kynnoh se u Bah Najrong. Phim ju tip se mo ba U Blei um ju ai ïa ngi ki briew da kaei kaei kaba sniew. Haba u ai, u ai ïa ngi tang da kaba bha suda. Hynrei haba ma ngi ki briew ngim hun hi ïa kata ka jingai ka jong U Blei, ngi kylla ksuid noh da ki jingbishni, ki jingpihuiñ ki jong ngi. Long thik kum ma phi hi, bishni se u paralok la jong tang na ka daw ba u la kham kiew ban ïa phi. Kumba ngi tip ma ngi lei te, utu u paralok jong phi u dei u briew ba bha shisha bad uba riewblei haduh katta katta. Ym tang katta ruh, u kham trei shitom bun bun shah ban ïa phi. Kumta u dei hok hi kein ban ïoh ki jingkyrkhu shibun na U Blei. Pyrkhat bha, lada phim kwah shuh ban ïoh ïa ki bainong basniew na kane ka jingbishni ki jong phi. Namar phi te phim dei shuh u khynnah, phi la dei u senior rangbah lane u junior tymmen, ma ki ong. Oh, ni shisha. Ka dei kane kaba kren i lok jong nga. Leng dei haduh katne mo ka ïoh bainong na ka jingbishni. Mynta te nga la sngewthuh shai kdar ba ban riewspah bad ban duk kam dei re ka pop ne kaba sniew. Hynrei ban bishni hi ïa kiwei ka long ka pop kaba khraw tam. Kumta nga la sngewthuh mynta, ah Kynrad, nga kwah ban duwai ha khmat jong me ban pyllait ïa nga na kine kiei kiei baroh. Ah Kynrad, ki jingkyrkhu jong me baroh ïa nga, nga la kum pyndonkam bakla ïa ki da kaba bishni pihuiñ ïa la u paralok. Kumta ka bainong jong jingbishni jong nga da kaba matlah shiliang kumne. Hynrei Kynrad, lada ka long ha kane ka rukom, to shim noh ïa kine kiei kiei baroh na nga, to ai biang ngan long kumba nga long mynshuwa. Bah te, namar ba phi la sngewthuh ïa la ki jingbakla, kumta nga la map ïa me. Bad kiei kiei baroh kin sa bha, ka khmat jong me ruh kan sa ïohi biang. Ah, la ïohi ka khmat jong nga. Ah, atoi. Ah, kmie. Ah, la ïohi khmat. Ah. Thank you God, thank you Lord. Tang ba kane kawei ka jingkylli te ngan kylli beit ïa kynduh bad tu bad ruh. Lada u ong nga bishni ruh kam lei lei. Ngan kylli kumne. Bah ruh, balei kein phi buh lok haduh arngut? Are, shano kumne? Ani la slem bha nga kwah ban ïakynduh ïa phi te. Nga donkam ban ong jingong. Ah, phi mut ong ïa ko bah te. Em, nga mut ong kumne. Ba kane ka buh lok arngut ka dei ka klim ne kam dei? Peit shane Bah Ti. Nga bad phi mynshuwa ngi long paralok ba ïan eh. Hynrei mynta pat phi la dei uta u paralok ba jngai eh na nga. He, baroh, ïa kajuh shi kajuh, ta se kaba la leit ka la leit, ïa klet noh. Hynrei nga kwah phin jubab ïa kata ka jingkylli te kaba nga kylli. Oh, ïa kata ka jingkylli Bah Ti. Kata ka jingkylli dei, ka dei ka jingkylli bishni. Hynrei wat ju khuslai, ngan jubab beit ïa kaei kaba phi ong. Bah Ti, peit shane. Lada nga ïoh ka lok jongno jongno te khlem pep kata ka dei ka klim. Hynrei kine baroh arngut ki honey te ki dei ki jong nga hi te. Nga khlem tuh jongno jongno ruh. Sa kawei ruh Bah Ti, lada u ne ka nongshah klim ki suk ki kmen, balei phi sngewsih sha phi Bah Ti? Shu pynkiew kai BP ïa lade. Huh. Huh. Pleng. Ka bor ka jingbishni haduh katne katne mo. U paralok uba ïajan eh bad nga ruh, wat tang ban ïeng slem hajan jong nga ruh um kwah shuh.